U Bah Aibok Phawa u la plie paidbah ïa ka Ritz One Hotel and Restaurant ha Khliehriat East. Ïa kane ka hotel la long trai da u Bah Hamris Pakem, la don ruh ïa ka conference hall kaba bit ba biang bha na ka bynta kano kano ka jingïalang, bad kane ka hotel ka don hapdeng jong ka sor Bah Khliehriat. Bad kan pynsuk haduh katta katta ïa ki nongleit nongwan kiba donkam ïa ki jaka sah miet bad ïa ka bam. Kum ka dak jong ka jinglehkmen, i Kong Pati Phawa i la ot ïa u cake. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah Livingstone Phawa, la ïadon ryngkat lang ruh ki riew rangbah na ka shnong Khliehriat West, Khliehriat East bad na kiwei kiwei de ki shnong ba marjan. Shibun ki jingeh ïakynduh i. Khamtam ïa nga la luti kane hotel ko la luti la ar bnai le bnai. Te ïoh da shibun jingeh i kam samen lane i kam finance le da ïoh da ïakynduh shibun. Hynrei lyngba ka jingïarap jong U Blai bad lyngba ka jinglang lynti jong u, da ïoh leh u leh bad da ïoh pyndep ïa kane kam. Da ïoh haduh ne sngi da man ko jingjop ïa nga samen samen. Bad khamtam ka jingjop leh ïa waroh lang hi, wa ïa kreh lang hi kam da mynta u ïoh ïa u wai ïa kane ka hotel bad ka restaurant. Bad wa bun ite, ïa khublei ïa kyrpang kyrpang ïa ki tre yung, naduh ka bei yong ma ïoh, naduh ki payu para ïa u. Bad khamtam leh ïa waroh ki chnong ki thaw ïa u, wa da ïoh skhet wa ïa kreh lang hi. Na bynta hawa u ïa chah ki ïa nga. Na bynta haduh ano ano ka por ïa lad ki ïa nga. Hooid skhet. Klam mo lada u ma ïoh la ong nga. Haduh ano ano sien ong mano wan ka, mano wan ka. Tong ïam shuwa, ïam shuwa. Ïoh ka jingïaishah ïa u man ko ka jingjop ïa nga bad ka jingjop leh ïa ka jingïasem jong nga bad khamtam leh ïa ka chnong ka thaw hi. Wa da em kam kane ka hotel, ha ka hotel bad ka restaurant man ki kawi na ka lad i kam i jam ïa ki khynnah khynroo bad khamtam leh pynkuh hi ko leh ïa ka chnong ka thaw bad ïa ka state jong ngi hi. Khamtam ïa ki group ki wan nabar ha u ïoh ki u chong sah, ha u ïoh ki u bam u dih, to ka jinglai luti ïong ki na kawi ka state sha kawi ka state. Te khamtam ïa ka chnong i leh i em ko kata ka lad kamai ha ka chnong leh u ïoh hi ko bad ki khon khynroo leh u ïoh kam ïoh jam ki. Ni bha haduh kata leh da ong o ym em u hap brui nino nino. Dang ïang ni na ka Khliehriat East bad na Khliehriat West u thap i uwi uwi u bru ha ka reception ïong ka hotel, ka reception ïong ka restaurant. Te ki waiter leh ym em hi u jadi nino nino leh dang ïang ni na ki tre chnong. Dang phuh i ka mano ki tei bru ba da dep pura ha liang ki waiter. Lane ki cook leh ym em hi u da thuh di permanent. Ba dang ïang i ino i bru ba da dep pura ha liang ka line chet ba dang buh i na ki na tre chnong hi. Sa i ju i thaw. Te ïa ki maw ïa u dei, mynta ïoh pynïoh ïa ki, ïoh i bam, ïoh i por, ïoh mynta i kam. Mynta wan em kam shapoh DC, wan ki sha court shini, hi nu sah. Kane to ka thaw sah ka kam. Ni ma de, i ko wan ni ni u sah put sah ha, ko mut sah kut ïa kata ka bor. Ko i ïoh i khubor, ki nongrap khubor. Waroh ki nong ki jor. Mong duh ha chnong Khliehriat, waroh ka chnong hapoh East Jaintia, ryngkat ka ri ka maya ïong i ka state Meghalaya, bad waroh sudong ïong ka em ha kane ka ri ka maya. I wan na bar ïong ka ri. Katni da bun ki bru kwah ki pait ka ni Meghalaya ïong i. Ka Khliehriat mynstep ka wi man ka wi ka pawnam ha ki liang waroh. Nto pawnam u ha ïong u ïong. Pawnam ko ha ki khloo ki kjam, ha ki lum ki wah. Da pait pynnin ha Borkhat ka um da rngam kani. Te snam em biang i da kha. Te ym hau duh jingkyrmen i ka lawei ïong i khon ki kti ko daw kha mynstep ka wi. Ki doh man ko kani ka yung ni mynta ïong ki. Kini ko wai ka ki nongbuh. Ki nongpynemkam to ka lawei. Ka mandien ka longdien ïa ki te wa em kam. Te i ko em hini pyrkhat i kani ïa ki ïa kani. Nto ki i ni mynta bam doh ha kpoh ïong i. Ïa ki kani ïa buh i khon i kti. Ni mynta ka lawei u biang u bit ko. Kani ka ri ko maya ïong i kani ka East Jaintia ha Khliehriat hini. Nga dang pait ne hini mynta wan o kan mo ïa ka thaw ïa u ma. Uni u ma ïa. Tu ïa leh mele. Mo? U da katai ka thaw japoh bha hatai. U juk maya bha u bru.